Kane ka por shuwa ba ngin ïoh ïa ka jingkren na ka ktien ka jong U Blei na i Pastor C. Majaw, to ngin ïa leit lang sha U Trai da kaba ngin ai ka jingïaroh ka jong ngi kane ka por na ka jingrwai kaba ong Kham Thiang Katba Sngi Ïaid. Jingïeit ba phylla U Jisu ïa ngi, kham thiang katba sngi ki nang ïaid. U kular ban ai ïing ba suk ïa ngi, kham thiang katba sngi ki nang ïaid. Ngin rwai, ngin burom, ngin ïaroh, ngin rwai katba ki sngi ki nang ïaid. Sha U Trai ngin kiew jingrwai ïaroh, kham thiang katba sngi ki nang ïaid. Jingshai ha lynti jingim kan phyrnai, kan tyngshaiñ katba sngi ki ïaid. Klur ka jingkular un ïai ai jingshai, kham shai katba sngi ki nang ïaid. Ngin rwai, ngin rwai, ngin burom, ngin ïaroh, ngin rwai katba ki sngi ki nang ïaid. Sha U Trai ngin kiew jingrwai ïaroh, kham thiang katba sngi ki nang ïaid. Ngin rwai, ngin burom, ngin ïaroh, ngin rwai katba ki sngi ki nang ïaid. Sha U Trai ngin kiew jingrwai ïaroh, kham thiang katba sngi ki nang ïaid. Sha U Trai ngin kiew jingrwai ïaroh, kham thiang katba sngi ki nang ïaid. Nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei namar ba nga ïoh ïa kane ka lad ka lynti ban pynbna ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kaba long ka ktien kaba shisha bad kaba long ruh ka ktien kaba im. Nga ai khublei ïa phi baroh ki para mynsiem kiba kordor ha ka kyrteng kaba im, kaba thiang bad kaba don bor tam jong Jisu Khrist uba long Khun jong U Blei. Mynta to ngin ïa pynleit jingmut ban puson ïa ki katto katne ki jinghikai na ka ktien ka jong U Blei, khnang ba ngin ïoh mad shibun bah ki jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ngi. Ka phang lane ka bynta kaba nga kwah ban wanrah lang ha kane ka por ka dei ki kular ki jong U Blei ki long kiba shisha bad ki bym kylla da lei lei ruh em. Ki kular ki jong U Blei ki long kiba shisha bad ki bym kylla da lei lei ruh em. Khyndiat ngin ïa phai na ka Testament kaba rim, na ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba lai. Hangne ngi ïohi ïa ka jingkhot ka jong U Blei ïa u Abraham. Bad ha ka dkhot kaba ar ngi ïohi ïa ka jingkular ka jong U Blei ïa u Abraham. Bad U Blei u la ong ïa u Abraham, ngan pynlong na me ïa ka jaitbynriew kaba khraw, bad ngan kyrkhu ïa me, bad ngan pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me, me ruh men long ba la kyrkhu. Ka jingpynkylla ïa ka kyrteng na u Abram sha u Abraham ka dei naduh ka por kaba U Blei u la kular ïa u Abraham ban pynlong ïa u u kpa ki jaitbynriew kiba bun bulen, katkum ka Genesis ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 5. Ngi tip shisha ba ki kular ka jong U Blei ki dei ki bym kylla. Bad U Blei ruh u don ka jingthmu kaba khraw haduh katta katta ba lyngba jong u Abraham U Blei un kyrkhu ïa ki jaitbynriew baroh. Hangne ngi ïohi ba ki kular ki jong U Blei na ka bynta ka jong u Abraham kim dei kita ki kular kiba jia noh ha katu katu ka khyllipmat lane ha katu katu ka por. Hynrei ka shim por da kiba bun tylli ki snem ha kaba u Abraham un ïoh pdiang ïa kine ki jingkular ka jong U Blei. U Abraham bad ka Sarah ha ka por ba ki ïoh ïa u khun, ka dei ka por kaba ki la tymmen bha. Ha ka jingpyrkhat ka jong ngi ki briew, ka la long kaba la kut lad, kaba ngim kot ha kata ka jingsngewthuh ba hapdeng jong kata ka jinglong tymmen ki dang lah ban ïoh ïa u khun. Hynrei ka por ka jia, ha ka ïa kaba biang la ïohsngew ïa ka jingïam jong i khyllung ha ka ïing jong u Abraham bad ha ka ïing jong ka Sarah. Ha kata ka por u Abraham u la kynjoh 100 snem, katba ka tnga ka jong u ka Sarah ka la kot 90 snem ka rta, katkum ka kitab Genesis ka lynnong ba 21, ka dkhot kaba 5, bad kumjuh ruh na ka kitab Genesis ka lynnong ba 17, ka dkhot kaba 17. Ha ka kitab Genesis ka lynnong ba 22, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 14, hangne ngi i pat ïa kata ka jingtynjuh ka jong U Blei ïa u Abraham ban kñia noh ïa une u khun ba la kha marwei jong u Abraham uba long u Isaak. Hangne u Abraham u khlem kylli jingkylli ïa U Blei ban ong, A Blei, me la ai khun ïa nga ha ka jinglong tymmen. Hynrei mynta pat me ong ba ngan kñia noh ïa une u khun ba la kha marwei, u Isaak. Kumno kito ki jingkular kaba me la kular ïa nga naduh ki por kiba mynshuwa ban pynlong na nga ka jaitbynriew kaba khraw? Hynrei u Abraham um shym la phai ktien wat tang shi kyntien ruh sha U Blei. Hynrei u Abraham u ngeit, u kohnguh bad u leh ïa kaei kaei kaba U Blei u la bthah na ka bynta ka jong u. Namar u don ïa kata ka jingngeit kaba skhem ba ki kular ki jong U Blei ki long kiba shisha bad ki long ruh kiba kylla. Ka don ka jingïapher kaba khraw hapdeng ki kular ki jong U Blei bad ki kular ki jong u briew. Ki kular ki jong ki briew ki don shibun bah ki daw balei kim shym la urlong kumba la ïakut. Bad ki kular ki jong U Blei ruh ki don shibun bah ki daw ban pynurlong bad ban pynskhem ïa ki kular baroh kumba la thoh na ka ktien jong U Blei kaba long ka Baibl. Ki kular ki jong U Blei ki dei kita kiba la pynthikna bad kiba la pynskhem ba 100 na ki 100 kin long wat na ka bynta ki por ki ban sa wan. Ka shithi u Paul sha ki Hebru, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 8. Hynrei ba ong, U Jisu Khrist u long u juh mynnin bad mynta bad sha bymjukut. Lada U Jisu uba nga bad ma phi ngi mane u long u juh mynnin, mynta bad sha ki bymjukut, kane ka pynskhem ba ki kular ki jong u ki long kiba shisha bad ki bym kylla da lei lei ruh. Mynta ngin ïa peit, aïu U Blei u kular na ka bynta ka jong nga bad jong phi, kiba ngeit ha u, kiba ïeit ïa u, kiba shaniah bad kiba aiti ïa la ka jong ka jingim sha u. Ha ka kitab Isaïah ka lynnong ba 41, ka dkhot kaba 10 ka ong kumne: To wat sheptieng me, namar nga long ryngkat bad me. Wat sngew ma, namar nga long U Blei jong me. Ngan pynshait bor ïa me. Hooid, ngan ïarap ïa me. Hooid, ngan kyrshan ïa me da ka kti kamon ka hok ka jong nga. Kane ka jingkular ka jong U Blei ïa ki khun Israel ka long ruh na ka bynta ka jong nga ka jong phi kum ki bangeit. Namar u dei une u juh U Blei uba kular ïa ki Israel, u kular ruh ïa nga bad ïa phi. Namar u long U Blei uba im na ki bymjukut sha ki bymjukut. Ka pyrthei baroh kawei ha kane ka por kaba mynta ka syier, ka sheptieng, ka khynñiuh, ki sngewtriem ïa kane ka jingpastet jong kine ki khñiang jingpang kiba shyrkhei haduh katta katta. Da ki bun lak ki briew ki la ngat hapdeng jong kine ki jingpang ka jingshitom. Bad da ki lak ki lak ngut ki briew ruh ki la duh ei ïa la ki jong ka mynsiem kiba kordor na une u khñiang jingpang. Ki ri kiba stad jong ka pyrthei, ki doktor kiba shemphang jong ka pyrthei, ki la wad, ki lad ki lynti kumno ban ïada, kumno ban pynïap tyrwa noh ïa kine ki khñiang jingpang. Hynrei haduh mynta kim pat shym la lah ban shem. Dei na kata ka daw kiba bun ki mynsiem kiba kordor ki don ïa kata ka jingsheptieng ha ka jingim ka jong ki. Ki bor sorkar ha la ki jong ki ri jong ka pyrthei ki leh katba lah ban ïada, ban pyllait na kine ki jingpang ka jingshitom. Hynrei mynta na ka bynta jong ngi kum ki bangeit, U Blei u la dep ban kular lypa. Kum ngi la pule mynne, U Blei u ong kumno, wat sheptieng, wat sngewma, ngan long ryngkat bad me, ngan pynshait bor ïa me, ngan ïarap ïa me, ngan kyrshan ïa me da ka kti kamon ka hok ka jong nga. Shuh shuh ha ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong ba 13, ka dkhot kaba 5b haduh kaba 6, ka ong kumne. Namar u hi u la ong, ngan ym ïehnoh ïa me da lei lei, lymne ngan ym lyndet noh ïa me da lei lei. Ba kumta da ka jingsngewshlur bha ngi ong, U Trai u long u nongïarap jong nga, ngan ym sheptieng, u briew un leh aïu ïa nga. Kane ruh ka dei kawei ka bynta jong ka jingkular ka jong U Blei ïa ki bangeit. U ong ngan ym ïehnoh ïa me da lei lei, lymne ngan ym lyndet noh ïa me da lei lei. Hynrei da ka jingsngewshlur bha ngi ong, U Trai u long u nongïarap jong nga, ngan ym sheptieng. Balei kum ki bangeit ngim dei ban sheptieng? Balei kum ki bangeit ngim dei ban sheptieng? Namar ha u Nahum, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 7, ka ong kumne. U Trai u long uba bha, ka kut kaba skhem ha ka sngi ka jingjynjar, bad u ithuh ïa kita kiba shaniah ha u. U Trai jong nga bad jong phi u long U Blei uba bha. U dei ruh ma u ka kut kaba skhem ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ngi don hapoh ka jingda ka jong u. Ngi don hapoh ka jingïalam ka jong u. Kino kino ki jingpang ki jingshitom, kino kino ki jingeh ki jingïaleh, kim lah ban rung shapoh jong kata ka kut. Namar U Trai Jisu u long ka kut kaba skhem na ka bynta ka jong nga bad jong phi. Ha ki sngi jong ka jingeh, ha ki sngi jong ka jingjynjar, ha ki sngi jong ka jingïaleh, ha kum kane ka por kaba mynta. Hangne ka ong shuh shuh, U Trai Jisu, U Blei jong nga bad jong phi, u ithuh ïa kita kiba shaniah ha u. Haba ngi shaniah ha u, haba ngi aiti ha u, U Blei u tip ïa nga bad ïa phi. Kumjuh shuh shuh ha ka kitab ki Salm, ka lynnong ba 28, ka dkhot kaba 7a. Hangne ka ong kumne. U Trai u long ka bor bad ka stieh jong nga, ka dohnud jong nga ka la shaniah ha u. U Trai u long ka bor bad ka stieh jong nga, ka dohnud jong nga ka la shaniah ha u. Kane ruh ka dei kawei ka bynta jong ka jingkular ka jong U Blei na ka bynta jong ngi ki bangeit. Hangne ngi i, ym dei ba uta U Blei jong nga jong phi u long tang kata ka kut kaba skhem. Hangne shuh shuh ka pyni ba u long kata ka stieh, u long kata ka jingïada ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Kin ym don de kiwei pat ki bor jong ka jingdum, ki bor jong ka jingleh, ki jingpang ki jingshitom, kiba lah ban rung, ban ïaleh pyrshah ïa kane ka met doh ka jong nga bad jong phi. Namar U Trai Jisu lyngba ka snam ka jong u ka long ka step bha ïa nga bad ïa phi. Bad kane ka pynskhem ïa ka jingim ka jong ngi ba ki kular ki jong U Blei ki long ki kular kiba shisha bad ki bym kylla da lei lei ruh em. Kane ka dei ka por kaba ngi ngin pyrkhat ha lade lada kata ka jingsheptieng ka jingim jong ngi hadien ba ngi la ngeit. To ngin peit khyndiat na ka ktien jong U Blei ka ong kumno na ka shithi kaba nyngkong u Ïoannis ka lynnong ba 4 ka dkhot kaba 18, ka ong kumno. Ym don ka jingsheptieng ha ka jingïeit, hynrei ka jingïeit ba janai ka shop noh shabar ïa ka jingsheptieng. Ka jingïeit ba janai ka shop noh shabar keiñ ïa ka jingsheptieng. Kine ka pynskhem. Lada ngi la long ki khun ki jong U Blei, lada kata ka jingïeit ki jong U Blei ka la dap hapoh jong nga bad jong phi, lada kata ka jingïeit ki jong U Blei ka rhem hapoh jong nga bad jong phi, da lei lei bad da lei lei ngin ym sheptieng namar ngi don ha ka liang ka jong u. Lada ngi sheptieng, kata ka mut ba kata ka jingïeit ka jong U Blei ka la man bajah, kata ka jingïeit ka jong U Blei ka la man khriat, ka la donkam ïa ngi ban pynkhluit biang ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei kaba ngi ngi la mad, kaba ngi ngi la mad. Lada ngi sngewthuh ba kata ka jingïeit ka jong U Blei ka la man khriat, to ngin peit ka kitab 2 Chronicle ka lynnong ba 7 ka dkhot kaba 14. Ka ong kumne: Lada ki briew jong nga, ïa kiba la khot da ka kyrteng jong nga, kin pynrit ïa lade, bad kin duwai, bad kin wad ïa ka khmat jong nga, bad kin phai noh na ki lynti bymman jong ki, kumta te ngan sngew na bneng, bad ngan map ïa ki pop jong ki, bad ngan pynkhiah ïa ka ri jong ki. Lada ngi don ïa kata ka jingsheptieng, kaba mut ka jingïeit ka la man khriat, ki donkam ban leit ban pynrit ïa lade, ban pyndem ïa lade ha khmat jong U Trai, ban duwai, ban phai noh na kita ki lynti bymman. Kine kiei kiei baroh hapdeng ka jingim ka jong ngi ha kane ka sla pyrthei ka pynman bajah, ka pynman khriat noh ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei. Lada ngi la kylla bamut, la phai ki khmat jong U Blei, bad U Blei u sngew ïa ka jingduwai jong ngi ha kata ka por keiñ, ka jingsheptieng, ka jingsngewsyier, ka jingsngewma kim don shuh ha ka jingim ka jong ngi, kim long shuh halor jong ngi, namar ngi la don ha ka liang jong U Jisu. U Jisu u long nongjop bad u la jop ha ki por baroh. Kumjuh ruh ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 21 ka ong kumne: Ha khmih ruh, nga nga long ryngkat bad phi ha la ki sngi haduh kaba wai noh ka pyrthei. Nga long ryngkat bad phi haduh kaba kut kaba wai noh ka pyrthei. Ngi don ïa la ki jong ki kmie ki kpa kiba ïeit kiba thoiñ, kiba kloi bad kyrshan ban ïarap ïa ngi. Hynrei lada ngi ïanujor bad kane ka ktien jong U Blei, kam pat don kata ka jingïadei dur ei ei ruh em. Namar hangne U Jisu u ong, ngan long ryngkat bad phi haduh kaba kut kaba wai noh ka pyrthei. Man la ka minit, man la ka second, U Blei jong nga bad jong phi un ri, un da, un ker ïa ka jingim ka jong ngi. Kane ka long ka jingkyntu na ka bynta jong ki baroh ki para mynsiem kiba don hapdeng jong ka jingïakynduh ha ki kam ki jam ka jong ki, lyngba ka jingïaleh ban jop ïa une u khñiang jingpang. Khamtam na ka bynta ki nurse, na ka bynta ki doctor, kiba don bynta ka jingïadei kaba jan ban sumar, ban jngoh, ban peit ïa kine ki para mynsiem kiba mad ïa kine ki jingpang ka jingshitom. Hooid, phi jngai na ki kmie ki kpa kiba ha ïing ha sem. Ka lah ban don kata ka mynsiem jong ka jingsngew tmang, ka mynsiem jong ka jingsngew kynja ha kum kine ki por. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong, wat sheptieng. Lada phi don ha kano kano ka hospital, lada ha kano kano ka jaka kaba phi sumar ïano ïano, kynmaw, U Blei u long u nongïalam na ka bynta ka jong phi. Phin ïoh ïa ka jingjop, Wat ai lad ba kata ka jingïeit ka jong U Blei kan man khriat. Hynrei ai ba ka jingïeit ka jong U Blei kan nang khluit bad kan nang rhem hapdeng ka jingïakynduh ka jong phi bad kine kiwei ki para mynsiem. Nga ngeit skhem U Blei u don ka plan na ka bynta ka jong phi haba phi ïakynduh ïa kine kiwei ki mynsiem kiba don hapdeng ka jingpang jingshitom, ba phin ïoh ban ïasyllok ban ïalap ïa ki ba ki ruh kin tip ïa U Jisu. Ba dei tang U Jisu lyngba ka snam kaba kordor jong u kan sait, kan pynkhuid, kan weng ïa kita ki jingpang ka jingshitom baroh. Ka pyrthei ka leh katba lah da ka jingstad ka jong ka, kano ban pynduh jait ïa u khunniang jingpang. Hynrei ha ka kyrteng jong U Jisu nga ngeit skhem kam don kano kano ka jingeh. Hynrei U Jisu u la jop halor jong ka jingdum, U Jisu u la jop halor jong ka jingpang ka jingshitom. Bad ngi ruh kum kiba ngeit ngin ïoh ïa kane ka jingjop. Wat sheptieng la ha kano kano ka jaka kaba phi don, U Blei un don ryngkat na ka bynta ka jong phi. Kumjuh ruh na ka bynta jong ngi kiba don ha la ki jong ki ïing ki sem, wat klet ba ngin duwai ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, bad kumjuh ruh ïa kine kiba don hapdeng kine ki kam ki jam. Ka jingïatreilang, ka jingïaduwai lang ka jong ngi ha la ki jong ki ïing ki sem kan wanrah ïa kata ka jingjop, kan wanrah ïa kata ka jingjop. Kumba U Jisu u long nongjop, ngin ïoh ka jingjop. Wat sheptieng namar ki kular ki jong U Blei ki long kiba shisha bad kiba kylla. Lada u Abraham ha ka jinglong tymmen ka jong u ryngkat bad ka Sarah ki ïoh ïa u khun ba long u Isak, nga ngeit skhem kijuh ki kular ki jong U Blei ruh kin treikam na ka bynta ka jong nga bad jong phi iwei pa iwei. To U Blei un kyrkhu ïa kine ki ktien baroh. Amen. Ngin ïa duwai. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng kaba khuid, kaba khraw, kaba don bor, me ka Jisu Khrist u Khun jong U Blei. Nga dap da ka jingkmen ba ha kane ka por kaba mynta, ïoh A Blei ban phla ïa kane ka ktien ka jong me, kaba long ka ktien jong ka jingshisha, ka ktien kaba im A Blei. Ma ngi sngewthuh kum kiba ngeit Trai, dei tang ha me bad ha me, haba ngi shaniah, ngi phai ki khmat sha me, me ïohi, me ithuh ïa la ka jong ki khun ki kpa ba kordor. Ha kum kane ka por kaba eh, ha kum kane ka por jong ka jingïaleh A Blei, ngi ngeit skhem ba ka ktien ka jong me kin pa ka long kata ka bor ban pyntngen, ban pynshngaiñ, ban weng ïa kata ka jingsheptieng, ban weng ïa kata ka jingeh, ha ka jingïaleh, ha ka jingim ka jong ngi, ha ka jingïaid lynti ha kane ka sla khyndew. Trai Jisu, haba ngi phai ki khmat sha me, ngi tip skhem ba ngin ïoh ïa kata ka jingsuk ha ka jingim ka jong ngi. Jisu, nang kyrkhu kin pa ïa kawei pa kawei ka mynsiem kaba ïohsngew Blei kine ki ktien kin pa, ba ki ruh kin ïeit ïa la ka jong ka jingim, ba kin aiti sha me, kin phai ki khmat sha me kin pa lada ka don. Lada ki don ïa kata ka jingsheptieng, nga ngeit skhem kumba ka ktien jong me ka ong ba kata ka jingeh kaba janai ka la man bajah. Hynrei lada ka jingeh kaba janai ka shong ka skhem ha ka jingim jong ngi, kata ka jingsheptieng kan ym nud ban snoh, kan ym nud ban klum hapoh ka jong ngi. Hynrei ngi long ki khun ki jong me kin pa ba kordor. To kyrkhu Trai, na ka bynta kine ki ktien baroh, bad ïa kawei pa kawei ka mynsiem kaba ïohsngew kin pa, kin ïoh mad ïa kata ka jingkyrkhu, kin ïoh ïa kata ka jinglaitluid na kane ka jingsheptieng, na kane ka pyrthei kaba mad ïa u khunniang jingpang. To kyrkhu ïa kine ki por baroh ba dang sah, nga aiti sha me bad tang sha me. Map A Blei ïa ki lait ki lait jong ka jingim jong ngi, ruh mynta sha ki bymjukut ki bymjukut, ngi pan ha ka kyrteng jong Jisu Khrist ba Nongpynim jong ngi. Amen. Amen. Sa shisien pat to ngin ïa phai lang sha ka jingïaroh jong ngi lyngba kane ka jingrwai Rukom ba u ïeit. Rukom ba u ïeit, ka kham shai ïa ka sngi, ai jingkyrkhu ha lynti. Rukom ba u ïeit, ka jam ïeng kum ka tiar, ka bit ong im bor mi. U long uba sbun ba kordor, nga hun bad Jisu barabor. Rukom ba u ïeit, ka jingkmen ïa nga, namar jingshisha sha nga. Rukom ba u ïeit, ka jylliew ka duriaw, mynsiem jong u shong bad nga. Rukom ba u ïeit, ka iwei kum syntiew, jingsuk ba um la ai ha nga. Jingsuk ba ar jingkmen shisha. Jisu nga sngew nga aiti lut baroh ba u ïeit ïa ngi baroh. Jingsuk ba u la ai ha nga. Jingsuk ba ar